Nga kwah ban ong ba kumno lada nga kren bakla ïa phi, kumno ki briew ki ïeit ïa nga te. Ha katu ka jaka kaba nga leit ai jingkren ruh ki briew ki ai khublei ïa nga baroh bad ki ha ka por ba nga kren ruh ki don kiba ïam ruh. Te ki shim number ïa nga ruh ki ong ba phi la dei shisha uta u khynnah ba stad ban kren. Te nga ong hooid jingshisha nga long kumta tang ba ngam pat dei re ba stad namar ba ngam khlem leit skul te. Te ki la shim number ki la ïa nga ki ong ba da don meeting hano hano ngin sa phone ïa phi ba ngin phin ai jingkren. Te hynrei kata long dei ban pyrkhat kein, dei ban pyrkhat kein sacrament, dei ban pyrkhat kein pun Santa Mary Shylla. Sngewbha da ka jingsngewrit nga kyrpad ïa phi sngewthuh noh. Wat nym shah ïalam bakla ki paidbah. Kam dei re ba ngin mlien ba kumba nga kwah mynta nga pynmlien ban ai pisa ïa ki briew da ka phew hajar lane da ka lak lane kumta mo lane phi lah ban ai ruh san hynriew hajar long kam dei kaba suk te. Ka jingai jong phi hadien ki briew kin shim kabu kein ïa phi. Kin kwah beit ïa kata ka spah jong phi, oh da um ai te ngin ym leh shuh, ngin ym kren shuh. Long kim treh shuh te ban kren tang kita ki kam ki aïu jong phi kein. Tang kita ki kam jong phi ba phi kwah ban trei ruh ki kim treh shuh. Te ka jingïatreikam paidbah ngan ong ïa phi kam dei ba ngin ïatrei ban ong ban ïa bishni ban ïa kynthoh para ma ngi dei para Khasi te. Te teng teng ruh ngim dei re ba ngin kynnoh eh ïa phi, oh ka NPP ka long kumta, UDP ka long kumta, ka Congress kumta, BJP kumta, ka VPP kumta, long dei ban ïa sngewthuh kein. Te haba ngi la ïoh uta uwei u nongïalam uba leh rit tam ha kane ka ri Khasi Jaiñtia baroh kawei. Te bapli u la pynhikai ïa ngi, u la ong ba long ngi hap leh rit lane ngi hap ban tip ïa ka ktien jong U Blei, ngi hap ban tip ïa kata ka ktien ba ngi kren ïa ki paidbah kin ïeit ïa ngi. Te kumno lada ngi ïa shrut, lada ngi ïa shrut hangtu. Te ka kam politics ka long kumne. Ban shu ïaroh eh ïa ki nongmihkhmat ruh ym long, ban shu kynnoh ruh ym long namar ba hap long kata ka jaka kaba biang. Teng teng ïoh ngi kum kren bakla ruh ïa ki nongmihkhmat ki dei ban pynshai kein. Te teng teng ruh ki ruh ki leh bakla haba ngi pyni ïa ki, ki dei ban sngewthuh kein. Oh, une u briew u kwah ban ïatrei lang bad ki paidbah, u kwah ban mih shakhmat na ka bynta paidbah, kan im suk im saiñ te. Te kumjuh ruh ïa i ma i Sacrament Shylla. Ha ka jingshisha, haba phi mih shakhmat dei, te utu ka sur jong u paidbah u la wan, u la pyrta ïa phi ba phin ïasaid ïa ka hok. Kumjuh ruh ïa i Pun Santa Mary Shylla. I Pun da mut sha shnong jong ngi ka dei kaba ktien kaba kor tam mo, kaba ïeit bha ïa kata. Ka dei ktien ïeit. Te kumno pat ba phin ong ïa nga ba nga la bakla ba nga hap pan map ïa phi. Te hynrei nga ong, kata ka jingpan map nga te na lei lei nym pan map namar ba nga khlem kren tang ïa ka kur. Hynrei nga kren ïa ki paidbah baroh kawei ka sngi ba nga bakla kren ïa ka shnong ïa ka thaw bad ïa ki kur ki jait. Te hynrei nga ong ba lada nga kum bakla kren ïa ki kur ki shnong ki thaw jong nga, te sngewbha wat ym thew bakla mo, wat ym sngew bakla. Nga ïa phi te nga lah ban ong map namar ba phi ïoh kum bakla pynmong. Te katu ka jingkren jong nga ha jingpynshai jong nga ïa phi, ym dei ba nga ong ba ngan kynnoh ïa ki kur ki jait, ba ngan ïeit ïa ki kur ki jait. Hynrei ha ka jingkwah jong nga, haba nga ïaid shakhmat kumne ïa ki kur ki jait baroh, nga kwah ban kyntiew ïa ka shnong Pamra Kmai kaba ïeit kaba thoiñ jong nga. Bad i mei la kha ïa nga itu. Hooid i mei nga sngewsynei ïa i bapli i mei bym tip ïa ka dang haduh ïa ka kam politics ka long kumno. Ngi i dei kur i jait kata ka dei ba ar ka topic. Te hynrei ïa i ruh ym dei re ban sngewthuh bakla. Ba nga kren ïa katu hangne mynta good morning iwei iwei. Nga ainguh ïa U Trai ba ha khmat ba u la ri la sumar ïa phi ïa nga man la por sha por. Te kumjuh nga kwah mo ban pynshai hangne khyndiat ha katu jingkren jong nga bun ba ong ba nga kynnoh hooid phi ïarap ïa ngi. Shibun kata jingïarap jong phi. Haduh ka shnong ha Sohkymphor phi shna ki surok phi ïarap lut kiei kiei na dong sha dong. Te hynrei nga ba kwah ban ong hangne ïa kata jingpan map dei. Kumno ngan pan map ïa phi sa. Haba nga kren ïa ka jingshisha jong paidbah te. Jong paidbah nga kren. Te kam dei re kein ïa phi ba phin confuse lane ba phin pyrkhat ïa kita kiei kiei mo. Nga sngewthuh ruh ïa ka jinglong jingman jong phi bad ïa kiei kiei. Ngam pat kwah ban pynshai tang nga tip ha ka mynsiem jong phi phi don ïa u. Phi ïeit la u la jong u doh, phi ïeit la u la jong u snam, nga tip ïa kata. Hooid nga tip ba phim pat dei re ka uta u nongsynshar, u nongkhadar ha kane ka sorkar mynta mo, nga tip mo. Te hynrei ka long kumne kein Sir Kyrmen Shylla kaba ïeit jong ngi. Ngan ong ïa phi. Ngan ong ïa phi, nga tip ïa kata ba phim pat dei uta u nongsynshar ha kane ka state kaba ïeit kaba thoiñ, ha katai ka ri Jaiñtia kaba ïeit jong ngi baroh kawei ka ri Khasi. Te ka long kumne kein sir, ngan ong ïa phi, peit jong ngi Khasi Jaiñtia, ri Khasi, ri Khasi, shisien ba la mih u shyntur na u rangbah shynrang, ri Khasi te mut baroh, baroh kumne. Te lada nga ong tang ki Jaintia te mut tang ki Jaintia kein, da nga ong tang ki Ri Khasi mut tang ki Ri Khasi shane. Hynrei nga lei nga ong ïa phi nga la 8 snem mynta nga la im ja Shillong mo. Te nga hap ban burom ïa ka ktien ïa ka thylliej bad ïa ki paralok ruh. Te kawei kaba la ïa kata ka topic. Te kawei nga sa kawei tu te mut shibun kein kita ki mat ba ngin sa lap ïa kaei kaei ka jingsngewsih hadien bud te. Te kata ka daw te khublei shibun ïa ki shnong kiba ïeit jong nga Pamra Kmai. Te bad ïa ki kur ki kha ki jait shylla sngewbha map lada nga kum bakla kren ïa phi. Te bad ruh hangne phi lah ban comment ba nga bakla na. Hooid ki bun ki paralok na shnong Pamra Kmai nga la phone nga la kylli don kiba sah sha Delhi ruh. Te ki ong ba em phi khlem bakla re namar ba ngi hap mih la ka jong ka ïing ba ngin kyntiew ïa ka ïing ka sem, ngi hap peit ïa i mei, ngi hap burom ïa i mei, ïa bapli la kha la pun ïa ngi mo. 10 bnai ban kha i mei nga ong ïa phi kam dei kaba suk te. Lada ngim lah ban burom ïa i mei, ngi donkam ban mih shakhmat ba ngin da ba ngin ri ïa ka jaitbynriew, ba ngin ïeit ruh la ka jong ki snam, ba ngin ïeit ruh ïa i mei i pa bad i para. Te tang kata te khublei shibun, shi hajar nguh U Blei un kyrkhu ïa phi iwei iwei khamtam ïa kiba ïeit kiba thoiñ jong nga baroh ha Ri Jaintia bad ha Ri Khasi, Ri Khasi ba ïeit, Ri Khasi ba ïeit mut baroh kein. Nga khlem ong re tang ki Ri Jaintia ba ïeit ma baroh, Ri Khasi baroh long kumta te. Te khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka por bad iwei iwei ruh. Te nga kyrmen ïa kane ka jingkren jong nga i Ma Kyrmen Shylla. Nga kwah ban pyntip ïa phi sa kawei ka topic. Te phi lah ban ïakynduh, ngi lah ban ïakynduh no por. Te nga kwah ban rung niam Katholik. Te kum U Jisu la wan ha nga u ong ba phi donkam ban rung kloi noh. Te ïa kata por phi lah ban wan ba ngan pynshai ïa phi U Jisu u kren aïu shaphang jong phi ruh. Te nga la tip u kren aïu, te nga mynta ngam donkam ban pynshai. Te hangta ka sngi ngin sa ïa pynshai. Te kaei ka jingbakla ka jong nga ne, ka jong phi ne, te jong no jong no ngam tip, tang ba long U Jisu pat u pynshai ïa nga u ong ba ka jingbakla dei jong phi. Te khublei shibun Sir Kyrmen, U Blei un kyrkhu ïa phi ha ka kam ha ka jam bad ha ka jingleh bha jong phi ïa ki shnong ïa ki jaka. Te bad ruh ïa kaei kaba phim lah ban leh ruh sngewbha, hano hano por phin sa lah ban leh. Te tang kata, khublei shibun.